khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Shillong में काम कैसा है? अच्छा से चल रहा है ना? Sir! Nga tharai shane. Khublei phi baroh, kyrteng jong nga ka dei Jester Nongbet, bad nga shong nga sah hapoh Umsning Lumrman, Ri Bhoi District. Te nga don hangne ban pyntip sha phi ba naduh lashai ka sngi ba ïa ka film Ïano Phin Kynnoh kan release na hapoh Bijou Cinema Hall. Ka part jong nga ha kane ka film nga shim kum u gang uba dei nongkhaïi drugs. Katkum ka jingtip te kin pyni naduh lashai ka sngi 7 tarik. Te ter ter haduh kumba ar taïew eh kan neh hapoh Bijou. Ka por te ka dei kaba 11, 11 shiteng, 2 baje, 5 baje bad 7 baje janmiet. Nga ym batai jngaithan namar ba lehse kan isih la peit ïa ka film. Te ka shu long noh ba ka bynta jong nga ka long noh ba nga pynngop ïa ki khynnah khamtam. Bad ruh teng teng ki khynnah jong ngi ruh teng teng tang ba ki kwah rhah spah mo, kum ong noh kane ka rongphong pyrthei. Teng teng kim salia ba kin thom ïa ka pop ïa ka sang ruh. Te hata ken ki briew kum kiba sniew ki ïoh ban shim kabu ba ki ïoh ban pynngop shuh shuh pat ïa ki. Te hadien da ki la jot pat te sa kylli ken ïano phin kynnoh. Kata hi ka dei ka jingmut jong ka film ken. I main actress te i dei i AT Sawkmie. I ba dei ruh i producer jong ka film hi. Te actor te dei Daniel Nongrum. Ba dei ruh i actor barim. Te baroh hi ngi ithuh ngi tip bad sngewtynnat hi ruh ba ïoh i trei bad i, ngi dang long ka sien ba nyngkong ïoh ban trei bad i. Bad ka long ruh kum ka experience kaba kumno. Ngim pat ju ïoh pat kine ki artist kiba thymmai mynta te bad i bad la kham rim ngi la kham long improve shuh shuh ken. Ka jingsneng ka long kumta ken teng dang ngi la sngewthuh ba ka don kyntien ba ong ïeng da tyngkhuh shong ruh jhieh. Te ïano phin kynnoh namar ka rai ka jong phi da ba sdang. Khlem don ba pynngop, hynrei ka dei tang long kumta ma hooid. Ka jingsniew lei ka ap man kat shaba ngi phai, hynrei long dei ban sngewthuh ma ngi pat na la jong ken ba la ngin shim ne ngim shim ïa katei ka bynta ken. Namar nga tip kan dei ngi tip ba ha sien ba ngi leh kaba sniew ngin poi beit sha ka jingïap lane sha ka long ngin shah condemn mo ka society ruh mo. Te hynrei long tang mo ong mynne long tang ba ngi kwah ïa kata ka rongphong pyrthei ngi klet noh ïa kata te hynrei tang ngi la tyngkhuh pat ha ka jingeh. Te ngin phai ïano, ngin kynnoh ïa la ki paralok ne, ngin kynnoh ïa ka ïing ne, ngin kynnoh ïa lade ne. Te kata ngin sa ong ïano phin kynnoh. Em sa kawei ruh ba ka hall ka la buh hi lashai ka sngi. Te long shu ngat noh ba ka dei ruh ka Good Friday te long kyrmen mo ba ki paidbah kin wan hi ban ai jingkyrshan bad kin wan sakhi hi da lade ïa kane ka film. Bad kumba phi na ka por sha ka por hi kumba ki paidbah ki shait wan ban ai jingkyrshan na kiwei ki film ruh kumjuh ruh ïa kane ka film Ïano Phin Kynnoh. Sa ka dei ruh ka film kaba rah bha ïa ka khubor shaphang ki khynnah samla ba mynta. Te na ka liang jong ngi ngi shu don ka jingkyrmen ba bad kan don ruh haduh ar taïew te lehse la long no kin ïa poi kin la kin poi ki por ba ki kaba khim long kin poi ki por ba ki kylluid kin dei long kin wan beit pat kin ban ai jingkyrshan. Kane ka la dei ka film kaba san. Ha jingshisha te ba nyngkong nga sdang na music video. Te suki ter ter te poi ïakynduh paralok im tu te leit sot sha ki film. Te ka film ba nyngkong te ka dei Komei Jong Nga ba la direct da i Bah Larry Suchang. Te nato kan sa ïoh sa ka film jong i Bah Dap Ïano Phin Kynnoh. Te nato ka don sa ka film bad i Bah Kitrina Nongrum ruh Shukor. Te ka don sa ka film bad jong i Bah napoh Mairang na tei ba direct da i Bah Roping ka Erang. Te bad ka film ba thymmai mynta jong i ba direct da i Alfidari Kharsyntiew, Wad Ïa Ka Malade. Te kine ki film ba mynta kin sa dang mih, te kiba dang mih mynta ka la tang Komei Jong Nga bad kane ka Ïano Phin Kynnoh. Ha jingshisha nga la don ha ka film ha kane ka industry naduh 13 snem mynshuwa, nyngkong duh bad i ka jingrwai bad i Bah Pradip Kurbah. Ka jingrwai ka first music album Mynsiem. Te naduh ki por hi nga la don te nga kham long inspire shuh shuh pat dei na i Albert Mawrie kein. Te sa ba ngi dang ïa dei shi bahaïing te ma i kein nga i ba act film te long ka inspire la nga ba nga bud nga la sah ruh bad i mynshuwa ha ïing jong i hapoh Rynjah. Te ka ktik lang kein. Te shipor ka jah noh balei ba nga pyndep soh ïa ka jingpule la jong ruh. Te mynta hadien bad te long ka ktik biang suki suki soh nga ïoh ne ka music video ba nyngkong jong nga ka jingkyrmen. lyngba i Bah Ban Lyngba. Te kumto ter ter ka la shu ïaid shu ïaid ngi kynduh kynduh paralok. Kam pat da jngai hi te kheiñ te ba bun hi ki production ba nga shoot te ka, ba nga act te ka dei beit shapoh Shillong hi. Te ngam pat da sngew jngai hi ka leit ka wan, nga lah hi ban adjust ba kwah ïa ka kam te. Sa shisien nga wan sha phi ki paidbah ba phin sngewbha ba phin wan khnang khnang ban phin ai lang ka jingkyrshan khnang ba kane ka sap ba ka don bad kumjuh ruh ïa kane ka industry film Khasi ki dang lah ban kyntiew lyngba ka jingkyrshan lang bad ka jingai mynsiem lang jong phi ki paidbah. Te kumta ïa ngi na ka team jong ka Ïehnoh Pynkynnoh ngi kyrpad ïa phi ki paidbah ban phin wan man kan don haduh 2 taïew hapoh hall phin ai ka jingkyrshan bad lada ki don hano hano pdeng ka jingduna ruh lyngba jong phi ngi lah ban pynbeit pynbiang bad pynbha tang katta hi. Ngi dei ki dkhot ba pura jong kane ka business. Balei u khang tala ka ïing kumne?